Hadin ke jingmi no kat tukat ningut kinongilam ke UDP na ribhoy ki bakenthop na ke district bat ki circle banit penyeso pat ka parti NPP. Mentah ke sengi kinongilam ke UDP Youth Wing Haribhoy district kilapen pau ba ke jingmi no jeng ki kat tukat ningut na ke parti kamshim ladon ke jing kata AA ki kam jong ke parti. Kilaong penban bekila yok pat ban pendap biang yi ki jaka ki balathali. Kila penpauru ika jing sngongo iki samla bekila terishi tom shushu pat ban penklan bor ika parti kat banang mi iki sengi. Habakren cikila pathai kubor na kaliang upa last Forest Marngar Presiden ke UDP Youth Wing Haribhoy uloong baka jing mi no jong ki kat tukat ningut ki dukat jong ke parti kam syem ladon kenu ke jing kata ika parti bat kam don kenu ke daw lani ban kentho yaki. Ni na kaliang jong ka Ribhoy District Youth Wing jong ka UDP ni don hang ne ban panchai pat ban ai men sim mi pradkot jong ka Youth Wing jong ka Ribhoy brokoi ka ngi don ni ki circle da southly ka Humsning Mawati Jirang bat ka nongpo circle jong ka Youth Wing jungi ti hadu munta tang ya ka umroi ngim pala bandon tek ai bang ko panchai ban ai men sim mi para samla namar ba adu man hak tu le i ya ka iki parad khot jungi ibana kaliang jongu secretary jong Youth Wing jungi Ribhoy district ula ino kam ulami berolai sui parti nang tau organizer jong ka parti jungi ila ino ila le sui ke parti bat ngasur bat perso ne ba nakaliang presiden bat secretary ro jong ka Umsling circle ila ino bat ila le join sui ke parti nakaliang jungi kum ka komiti jong ka Youth Wing hi nyimdon keno jing keno nyimdon keno jing kentho eki ring kit bok eki yele se ba ka parti UDP jungi kimdon nyule se nyimla ban penbiang yele se nyimla ban penhun ya ka jing kwa ka jing krang ka jongki so ban ai kit bok eki bagila lek mentah sakwe ka parti yele se kidang la ban penbiang hangta yele se kidang la ban yo ye e gumba ka jing thu ka jing angnut jongki ban kentiu ka ne ka dong thai ye sa chi sin na ka leng ka jungi nyimdon keno ka jing kentho ban so ban ai ro ka burom ya ki prad khot jong Youth Wing ba men ha ka sitarek nakaleng jong Ribhoy district Youth Wing nila syong hang ne po no office party nila jet ye gini ki khot thmai ha ka jaka jong secretary nila yo no secretary ba thmai ita ide iba pen kraw bor makri badan lang hang ne nang ta ngidon ro ya u working president berang jet menang tu Amrit Jamu bangila ya jet di kinong kitkam bat bun kinong kitkam ngila jet thmai nakaleng vice president ngila penrung ro ya advisor iba ba sunshine makri ba di candidate MLA hang tei berang depsian menhakane kidu khot ngila penrung lut ngimdon su giba thali taron kali sangne kinong kitkam bangila jet di gini kinong kitkam jongka Ribhoy district jungi bro kowai tenang taru masang ban penpau ro hangne ba ya ko Umsling circle kemana kalian kidu khot kila ino kam kalian jong ba Watson mikit bok isasisen kalian kidorius general secretary bala ino pangila la banjit thmai gitaro to presiden jong Umsling circle ila yo iba Juban Jun Swear kumu presiden nang tahu secretary dewi Shanding Ronghang kita gede ginong kitkam na kaliang jongi ga Youth Wing yum duna ke bro mo mene ngidon kinong kitkam ba khmat ban yu samla iba Syed Rahim ibetrei ban penwandur ya ka Youth Wing jingapo ka Ribhoy district padang sorong ne ban penbena ba ya ka Mawati constituency ya ka Youth Wing jungi bangimpat judon Youth Wing labun kisnem kamtam ha ni suara MLA na kaliang jingi la persyang ban form ka Youth Wing ringim la ban form dedang ha gini kisngi ha ka artarik ngili ke jingalang hangte ngilala ban form ya ka Youth Wing hangte ngilayo yo presiden jong Mawati circle iba Elwin Nalu i vice president ira Rafer Marsing i general secretary Kersian Sakra i assistant secretary Padi Anderson Muksha ti gini khot jong Mawati ru ladon te masa bon pau ka jing sungu i gini khot i samla jingi ki betre sirham ban sim ye de kam don gono jing siu kam don gono jing mi hari kimi syakmat ban tre kham tam ha ne ke MP election ke ban salong sian menta ha ka khat khandai tarik ban kwa ra bon pau ne ba ha ka Jirang constituency ngidon ginong kitkam momen hak tu ngila pen kiuno yo presiden jong ka Jirang syaka Ribhoy district bat ngila yo presiden bat thmai ya Jirang constituency tai de Ripple Rani mengiru di samlai bala Trislam ha parti badila Trislam nyo iki dekat jongki hang ne kini ki dekat ni download ki dekat hang ne haman lagi area yang bagi circle ki beper tina kalian jonga sembun pau jing sungu sasisen
bat ngakan tu gi samla paro jong gadong ribhoi to jet ye ba Robert Jun Kharjarin musim gani kelat ban penbena ban wer gi para samla ban jet ye ba Robert Jun Kharjarin ha kan MP election gumunta baude samla abang ipe ini kandidat ibe i mentah tang ba Robert Jun bade samla badang